Ka ju don ka jingong ba don ki khep ba ka sap ka pynliem ïa ki jingtip ne talent beats education. Kane ka la jia ïa u Bah Tlanding Wahlang na shnong Sngi Mawleiñ ba jngai 20 kilometer eiei na Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. U Bah Tlanding uba khlem ïoh lad ban leit skul namar ka jingkyrduh, mynta u la kylla long uwei na ki nongïamareh ba satar bad ba pawnam ym tang ha ka ri hynrei ha ka pyrthei ruh. Ha ka jingïakop mareh Ultra Trail World Championship kaba dang shu dep shen ha ri Portugal, u Bah Tlanding u la wan ba 114 na pdeng ki 200 ngut ki nongmareh ba wan ïashim bynta na kylleng ka pyrthei. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, u Bah Tlanding u la ong ba ka jingbym lah ban poi kham shakhmat ka dei namar ba u mynsaw ki kjat. Bad u la ong ruh ba u la lah ban pyndep haduh 4 kynta shiteng hapoh ka por ba la buh kata 8 kynta. Bad u la wan ba nyngkong na pdeng ki nong India. Ba jrong wa ka dei hi kiba jrong namar kiba jrong shisien kam ruh hi ba lyngkot ar sien kam lai sien kam dang ïahap tang sien. Bad i Bah Tlanding i wan ba 114 na kita ki, na ki shynrang. Na baroh kita ki 364 i wan 129. Na pdeng ki kynthei bad ki shynrang i wan 129, tang na pdeng ki shynrang i wan 114. Te na India pat de ki leit san ngut ki nongmareh. Na pdeng jong ki nong India pat de i wan ba nyngkong ma i. Kita ki nong India lei lei ita ki don kiba dei ki khot ïa ki elite runners. Ka mut kiba la khlaiñ bha, kiba la tam bha. Kiba don uwei na pdeng jong ki lei uba khlem trei khlem ktah shuh, uba shu pynlut lut ïa ka sngi ka por, ka miet ka step, por khoit tang haba mareh. Hynrei i Bah Tlanding ïa uta ruh i dang tam ma i. Ki up, kiba long up beit kumto, very steep. Ka don ka down ruh kaba long very challenging, kaba shu down beit kumne. Te nalor kata pat de ki don ki jaka um ktieh. Nangta ki don ki mawsiang. Nangta ha kane ka khyndew pat de ki la ber da ki mawria. Ba kan kham pyneh ïa katu ka jingmareh jong i, ki la ber da ki mawria. Te ka don sa ki jingkieng kiba dei da ki dieng tylli, ki la siang da ka lyntang, te ba dei da ki dieng tylli. Te hap mareh lyngba ka um ruh. Te i Bah Tlanding ha ka jingmareh ka jong i ïa u op i khlaiñ, i tam lut baroh khoit. Hynrei da poi ha uta u down pat de. Te katto ka jingïathuh jong i, i ong nga la shu pan. Te ka peit ïa une u dohlieh te kum ki mrad ki shu kynthih pjong pjong pjong. Te i ong hangta ka i sngewthuh ïa kata ka jingeh. Te namar ba em ngi khlem pyrkhat ba ki don te ki maw ba kum kita ruh ïa i mo ha ka jingpynkhreh. Te ki dung kita ki maw lyngba ka juti jong i. Dei ha kata ka ba i sa pynduna kata ka jingmareh jong i, khlem lah shuh ban mareh. Dei te i sdang noh ban ïaid naduh 10 kilometer haduh ka finishing line i shu ïaid noh. La poi haduh 34 kilometer, 10 kilometer shu ïaid noh. Ba jrong wa ka dei hi kiba jrong namar kiba jrong shisien kam ruh hi ba lyngkot ar sien kam lai sien kam dang ïahap tang sien kam, tang ba ka jingsniew pher jong nga ka dei tang ba kam pat biang ka training. Shu buh mynta la biang training, kite sien kam nga pat nga lap lai sien kam saw sien kam dei ka wan kumta. Speed pat de. Khreh noh namar nga tip phi ba la. Te long phi ong ba. Phi kaba mareh pleng de, mareh surok. Chait mareh marathon. Tang nga da nga leit mareh sha Portugal da ki dei tang ki maw suda da don long kum ki maw selin ba dang theh surok da. Tu da ki long kumne ki juti ba stang to ban pei snam pei re, ka juti ka pei re hynrei da la ïuh kumne pat long kumba ïuh tang ki suda. Namar tu ki maw ïa kynduh bad ki kjat. To ha kine ki op pat ba dang don tang ki op ki op namar jingjam jong nga, ki jingïuh jong nga ka dang long suki de. Te nga dang stet kumne. Te por la lar hi pynnoh lar ha ki ïa de ka la long lynthem noh ne la long kumba kyrdem tang eh long kumba ïuh. Te ne suki suki de nga khlem lah shuh. Nga shu shuwa ne.